Menteri rang ba ka jalau Conrad ke sangma ulalau yu utai ba ka sapti ram mani shim Bynta ha ka jingpen ko ya kalindi singkian shi Bynta jong ka Swachhata hi Seva arajar posau. Ikani ka jingpen ko la penlong menta ka singi hasor tura West Garo Hills District. Menteri rang ba ula shim sensar ban padam ha ka Shun bat Niad iki Kynroh ki mau shi Bynta ban pen ko ban pen itanat ikalindi na yo tura supermarket complex. Ikani ka Swachhata hi Seva arajar posau la sedang ha ka nyau tarik nai luar bat lapan kot ha ka ar tarik risau arajar ar posau. Menteri rang ba ulai shim Bynta ha kani ka jingpen ko ba ka jingpen internet namar ka jinglek ko kam dei tang shi sngi henry ka dei ben yai beteng ha ka jing iam jong ki brio. Ki be shim Bynta lang ha kani ka jingpen ko ki kentop deputy commissioner West Garo Hill bar ki wiki officer kani ka district lambat ka tura municipal board.